Ki paralog Baje sasisin ngi pediang sngewbha pi baro shah ka program jong ka balang ka bangi shim bentalang ha ka jing shakri Blei laki yeng ki sem ki jongi ngin sedang no ye ka jing shakri ki jongi da ka bangi shim bentalang ka jing ruai ka balai spa kendai na ka batmai lai spa nyo na ka burom jisu melong badap ya perthei melong khambun spa khor long laka kerteng ya ka spa perthei pelun baro kawei ngirayo lang bat U Blei ka jingruai ka balai spa kendai bat lai spa nyo Jisu melong badap ya perthei melong khambun spa kham kolong laga kerteng ya ka spa perthei pelun baro kawei ngalayo bat U Blei baro kawei ngalayo lang bat U Blei jing sngewbha ka khumat jong me long kham kor do shikat day ya ba ika khumat baro sao đông keleng ka perthei sentil saran jing iten nat ka buneng sentil saran jing iten nat ka buneng Di baskem ka kerteng jong me habawan nong shun bantur jing yap hi u kelakau long shuh banang leshlur me ba penjab ngam dan shuh tang ban riwai me ba penjab ngam dan shuh tang ban riwai ngabaduk balapen real spa nga ukoi di blayot lai henen haka liu long shkei menta ngayai riwai shai ai ngam dan tang ban ngukat badang im ai ngam dan tang ban ngukat badang im kajing puli na ka ktien ka jong U Blei hagani ka por ka banlong ru ka Nongkren jong khubor ka bangi ngin sayo sngow kalong na ka gospel jong Loukas kalinong ka bakhat phra ka de khot ka beningkong hadu ka bapra ka bakren shaphang ka pharshi jong ka riu kenthei bat nongbishar tiula kren ka pharshi haki shaphang bakadei yaki ban iaiduwai bat banom shong thait ulaong ladan uwei nongbishar kawei ka shnong ubym sheptieng ya U Blei lymne burom ya ubriu ladan ru hakata ka shnong ka riu kenthei tekalawan bun sin hu kadaong tole hok yanga halor uta ubalayale yanga tikam slam ummon rehadin kata ulaong haladi
Langam sheptieng ru ya U Blei, bat langam burom ya ubrio. Henry penban. Nabak kata ka kentai kala pensngau satya yanga, ngan bishar hok yaka, yo haba kawan klem daput kan pensngau kelut yanga. Te U Trai ula ong, hasngau, kawei ba utau nongbishar bam hok u ong. U Blei ti onom bishar hok ye kita kibala jit jong u, kibalinyar kerpat ya u mynsngi bat min, bat ula syak slam naka benta jongki. Nga ong hapi, ba un bishar hok yaki kumne ru, hari anda wan U Khun ubrio, un syemne yaka jingaj ha ka pertai. Tu Blei un kerku yaka jing puli naka ktien ka jong U Blei, ngin pai, U Blei yaka jing duai. A Blei bukpa jongi ubah beneng. Ngi aingu me ko pa namar kapor ka bangi yo ban syakri me. Halak yeng kisam ngi don bat ki bahayeng bat ki bait ki baton ki jongi. Ka bangi long kawei ka donut kawei ka mensim ban mani me. Ngi aingu na benta ki jing bha bat ki jing isne ki ba me mela the ha ka jing ka jongi. Ngi ya lingba kisngi jong ka jing dum. Hari ka jing shai ka jong me, kaya lam ye kilinti yaat ki jongi. Ngi yaat hapdeng kisngi, jong ka jing sheptieng bat ka jing artatin. Hari ka jing kerman ka jong me, ka pentengen ye ka mensim ki jongi. Ngi wan ha ka ne ka por ko trai, da ka mensim, ka berduai, da benta ka balang hi barok kawei. Mamen kerku ye ka ko trai ye ki kamba ka trai. Kerku ye ki yeng ki sam ko pa beit. Ki batrang ya ka jingai ka jong me bat ka jing map Kerku ye ki kon samla ko trai. Ki bayat hapdeng jong ka perthai. Bon hapdeng jong ki badon hapdeng ka jing artatin ya ka lawei jong ka jing Harai yarap A Blei. Bakin syam ya ka lawei ka babha. Bat ka jing kermen ka balong ka Nongkren. Haka ktien ka jong me. Ngiduai ru na benta ka jelahi barok kawei. Ngiyo ko pa ngiya lingba ki jing at pelung. Bat ki jing ki babun. Bat habangi kren ne perkat shaphang ka jat ben rio. Ngisngo bangin du no ka jing kerman namar ki bor ki balinchop ya ka jat ben rio hi barok kawei. Harangingit scam ko try kan rat beit. Baringkat bat ka jing duai bat ringkat bat ka kam ko pa. Kaba me malabo ha ka mensim bat ka donut ka jongi. Ngin la wan persyang ban tau temai ya ka jat ben rio ka ba ka jong me. Kerkuru ka ne ka por. Ka bangin yo sngau ya ka khubor. Ka ban pen ken mau yang i sashi sen ko try ki kan rat beit. Tang shaphang ka jing Blei ka jing Hare ka jing bishar hok ka jong me. Lamar klem ka jing bishar hok ko try. Dalilei nginum yo ban mat ya ka jing suk. Kerku ya kinong simbenta baro ha ka ne ka por. Bakin yo ka met ka bakot ka bakya. Kinang la ban syakri ya me ko try khambha. Nakawei ka por siya kawei ka por pad. Shimru ya ka por ka basa bat ya ka ne ka por bangi syakri Blei halaki yang gisem ki jongi. Ban pentema ya laki donut ki mensim. Ki jingmut jing perkat. Bat ka jing imhi barok kawei. Haka kerteng jong uji sukres ki duai. Amen. Ngin penkut no ia ka online worship service menta ka sngi. Bat nadu ka U Trai ka wan khat khandai Tarik. In pelong jeseng no hayemone hagi atli ki shifts. Kata ha ko po shpo bijam stem bat shiwaje no phai sngi da ko bangine bo renti lang baro ye ki SOP ke ba sarkar ka lobo. Ngilada ba jing tip ke bo punya syagi jeseng dong na ka menta ka ne ka kam rai lengkot ka kam ka lokum ne. Yaman ta sipor lapan bej ya ke jingwan jeseng para bengai kumne. Hakane ke U Trai ke banwan khat khandai Tarik bat kumju ru hagi U Trai ne rupna Oktober aja arhuwei kata like no ke U Trai arpun rim September arhuwei kalong kumne. Hakapo shpo bijam stem kinwan nai jeseng dong mission Mawkhar Sun Waingdo Riat Samtia Kualapati bat Mauprem. Ki kentaj belapan kap bat kine ke jeseng dong kinwan no hakapo shibaje no phai sngi. Bat hakapo shibaje no phai sngi
ki sang dong jiao bingi jiao sep ngi bat barok ki kentoi bla penkap bat ki sang dong lembat ki sang dong molai bat je sang dong police lines bat kawei ha ka U Trai apun Tarik ki je sang sakramen joko balang ha ka po shpo ubym stem ka sakramen ka jing pun baptis kumba ki jule ikar pat ik prabangej ki badon jumut ban baptis ki khunlung jongki ban ai jing tip ki badon kam kan thop ro yo mobile number jongpi show secretary ka balang hapo ka sngi pale ar phulai Tarik banai September 2008 ka sakramen ka jing hoi trai pat kan long arsin hakati ka sngi hakapo sibijen of high sngi bat sawiji janmien hakapo sibijen of high sngi kinwan ki rut khot na kito ki jo ki dong bat kentoj kumba hakakat na kito ki jo ki dong kumba ka khat khandai Tarik bat ko po sawje no phai janmet ki rut khot nak jiseng dong ki buan jeseng ha ko po ubym step ha ka khat khandai Tarik kin wan no ha ka ne sngi ha ko po sawje janmet ban nadu banai Oktober ajar uwei lapan bej yes ki jingseng ha ka U Trai kumne ka ICS Mawkhar kan perlong kumba jupun long ha ka por khatwei sipo am step bat ka jiseng thai pan kan penlong gajing sang jongka hakapor architeng no phai sngi hakabenta ba shapo jongka yumane hakapor khatwei sipuam stem ki kelas kerpang juga balang kata ka kelas persyang bat ka kelas suspension bat wan pai bat hang tai church next hakapor khatwei sipuam stem kan don ka komunion kelas yamanta sipor en perlong suatang ya gajing sang duai hagajing sang miet jongka balang kanepat kalong kawei ke jingpen merah. Kabalang Presbyterian Mawkhar kumba ke Julai ke senam belalej ka khot application menta ke senam arjar huwei ru na kamenta kataman basan sosyenro marbanyang annual educational award na perengki khon kabalang ki pas bha ya ka secondary school living certificate examination arjar huwei na kano ke state board bala itu da ke sarkar naik award ha uba lene ka pas chakmat do na pedang ki khon ka balang ki ba apply bat ka score amduna ya ka 100% ha ka aggregate ya ki application deban pa secretary ka balang ha ne shua ka life out September aja huwei da ka baso lang i ka attested copy jong mark sheet da pendap bat tho shai ro ya ki benta kumbal kadau kumne harum ka keteng jong ki kme ki pa kajaga syong ka school nak bala pas ya gani ka examination buat kumjuru yau mobile number ngilawa ya gani ru haga notice board jong kabalang na ka menta kidu ko badon jengmot ban apply hagani kapor shwa bangin yo sngau ya ka khubor na ka ktien ka jong Blei ngini shimben talang haga jingrwai ka ba shispa laipu pra na ka bathmai bat shispa laipu riu na ka burom ban wat ya ka ktien jong me atra yarap yanga haban da sham yu jisu unong pin embabha ulong U Blei badan bor ban shna ya ki jingpang la kraw ka pop ka jonga ban pindu khod unang ka jingrwai ka ba shispa laipu pra bat shispa laipu riu Ban wat ya kak tin chong mi atrai ya rap ya nga haban da shem yu jisu unong pen imbapa ulong U Blei badon bor ban shna ya ki jingpang la krau ka pop ka jonga ban pendu koi unang kumbala polis dang mene ya ka bentana ka ktien ka jong U Blei ka gospel jung Loukas kalenong ka ba khat pra
kadekot ka beningkong hadu ka bapra. Bat kani kadai kawei ni ki pharshi jong Jesu Christ. Ka Nongkren shaphang kawei ka riu kenthei. Bat uwei u nongbishar bamhok. Bat kani kadai ka pharshi ka bajeliu hadu kata-kata ka bakren tang shaphang ka jingduai. Henry ringkat bat ka jingduai. U Blei u ai bor u Khun benriu. Da ka bor met ka jong u ka bor perkhat ka jong u. Ban pen pau ru hakakam ya ka jingduai ka jong u. Bat ngisngau thu habala polis dang menne. Baka phang pedeng jong kani ka khubor. Bat ka phang pedeng jong ka pharshi ka de shaphang ka jingbishar hok. Bat kum mengala duai. Baklem ka jingbishar hok. Ka jingsuk nginum la banyo. Bat ha ka jinget ka jongi, bat ha ki jingkren ki jinget thu kana ka bayade shaphang ka Bible, ka bayade shaphang ka jinget, ka bayade shaphang U Blei. Ki phang pedeng ki bangi ju ya kren ki de shaphang ka jingai ka jong U Blei. Ka jing ka jing isnei. Ka jing map ka jong U Blei. Henry shaphang ka jingbishar hok ka jong U Blei bun sin ya kren ya kata. Ban pensyong nong rem ya kata ka jing kren ka jongi shaphang ka jing bishar hok ka jong Blei ngi bu baik ha kata ka por ha ka ba u Jesu on wan syakane ka pertai ban bishar yang ki brio. Henry ki parlok being ka jing bishar hok ka jong Blei kam dei tang ha kata ka por ka ba u Jesu on wan syakane ka pertai bat un bishar yang ki brio. Henry snap U Blei wong kumno wong ong happy ba un bishar hok yaki kumne ru. Kani ka ktien kumne ru kamut ha kani ka snap pertai hi U Blei un bishar hok ya kita ki brio ki balale bam hok. Bat ka jing bishar hok ka jong U Blei kadai ka wei ni ki phang pedeng ki bale singi kham kiar ban ya kren. Namar kala ban ken tho you know. Kala ban pen mong you know. Bat kala ban pen sngau si ru you know. Hari ngemla ban len ru ya kani ka jing shisha. Bah kalinti ya jongi kum ka jaj ben riu. Ha kani ka jela. Ha kini ki benai ki balale. Ha usnem u baladep. Bat kato kat ne poru ki don bon ki jingja. Ki bang ngimla ban kabrep iki khamat ki jongi ban le matla ban ong ngim yo i. Ngimla ban set kelut iki shkor ki jongi ban ong ngim yo snow kum ye kita ki jingja. Bat ngimla ru ban chu kbom ye ki shintur ki jongi banginum kren ru kum ye kita ki jingja ki bala pen shirkhei ban pen trim ru ye ki bala ja ha ka jela ki jongi. Ka jing bishar hok ladangi pai nadu ka jing tho jong plato u John Locke, John Stuart Mill, but kiwei ki jing tho ki social contract theory. Bun bha ki jing tho ki ba kren shaphang ka jing bishar hok. Mdi tang ki jing tho. Henry la donru kini ki Justice Commission, ki Justice Tribunal, ki ba bun, ki ba pha ban tokit ban yo ka jing bishar hok. Henry bun ki niru ki jakno. Bat kani ka phang pedeng ka ba kren shaphang ka jing bishar hok. Ken ma u Jeremiah ha ka lenong ka ba kendai ka dekot ka ba arpusau U Blei u ong kumni u Jeremiah ngalong U Trai u ba le ya ka jingle it ya ka jing bishar bat ya ka hok ha ka kendo naba ha ki ni ki nga sngewbha ken ka Bible ka kren shai U Blei u kren shai ba U Blei u sngau tenat ya kata ka jing it ya ka jing bishar ya ka hok. Bat kita ki bro ki ringkat ha ka jinglong ka jong U Blei. Bat ha ka ni ka por le se nginum ya kren ni ya tai kamut ayu kata ka jing bishar hok namar ngitip ka jingmut ka jongka. Bat dei namar kata ngin paino sya ka ni ka pharshi ka ba u Jesu u kren ha ki senran bat ki breu ki bas ngap yo. Ha bangi pai sya ka wei ni ki jing ong jong ka ni ka kentai ha ka Bible ka common language version ka ong kumni tole hok yanga halor uta ubaya le yanga. Bat ha ka ni ka Bible ka bangi puli menta ngiyo sngau menne ba ka translation hang ni ka ong tole hok yanga halor uta ubaya le yanga. Bat ka ni ka kentai ka kren shaphang kata ka jing kwa ka jongka ka jing trang ka jongka ba uta unong bishar un bishar hok ya ka Bible ka klamya tho yingi u Jesu klamya tho ka ka ba jaya ka lese kidon ki daw ki babon
dah ka bangi shim ba ka dei ka riu kentai. Bat ngilak ru ban mudur ba lingba ka jing wan bun sin jong ka ne ka kentai. Ban ya kendo ya uta unong bishar. Ban dawa ban ya kun ya ka hok ka jong ka. Bun sin ka wan ya kendo. Kala ban long ba kata ka jing shah le bam hok ka jong ka. Kalong ka bersyirkai bat ka berterim. Bat ngimtip ru hatu ka jingja kalong haduk anu henry ngilak ban sngewbha ya kawei parlok biet baka ni ka kentai kam shong thait. Kam shong thait. Bat kani ka jingong ka jongka tu le hok yanga halor uta ubayale yanga kadon kawei ka jingmut. Haka ktien Greek haba ka ong kani ka kentai. Ban ya ka hok ka ktien Greek ong ekoi keson. Bat kani ka jing dawa ka jongka. Kam dei tang ka jing dawa ya ka hok. Sngewbha. Kam dei tang ka jing dawa ya ka hok. Hari ka jing mut jong kani ka ktien kalong na lor jong ka hok ba ka dei ban yo. Kani ka jing dawa ka jongka ka kentup ru ya ka keput ka baka ka dei ban yo ya uni ubreu ubali ale eka. Kata ka dei ka jing mut. But hang ni ken mau bahaya kata ka kentin ka ba ka jingmut jong ka bandawa ya ka hok ka mutru ba ka dei ban yo ka keput uni ubreu. Kata ka dei ka jingdawa jong ka hok jong ni ka kentai na uta unong bishar. But kam shibet pat haba ujisu ong ba kumni hi un bishar hok U Blei. Kani ka jing bishar hok jong U Blei kaya per na ka jing bishar jong kani ka kentai. Ha kani ka por kani ka riu kentai ngila ban sngewbha ka sha ibeng ba. But kam deru ka besuk ya ka bakan lej bun sin bat kan dawai ka hok. Namar ki riu kan thai ha ka tu ka por jong ujisu bat ha ki tu ki snem ki ba bun kem dei ki briu ki ba ka imlang ka salang ka pediang lada ki le ya kendu ya ushen rang marwe. Bat ngi ken mau ru ya ujisu haba ya kendu ya ka tu ka nong Samaria. Ba kini ki senran ki alingo ba kum no ujisu ya kren ba kan ka nong Samaria. Taru tang uwei shenrang tang uwei ka kentai. Bat ka donru ka jing duai haki jiu haka to ka por. Baki ong ngi aingu ye me ablei ba me klem tau ngi kum ukso ne kum ka kentai. Bat kata ka di ka status jong ki kentai to ka por. Ka pemut kal abu jing bahaya ka ni ka brio. Ka abu jing bahaya ka. Hatu ka don ne kata ka jing shlur haka bakan let shi let hau tau nong bishar hok. Kalau bu jing ya karu baki brio ken kren kumno. Lesi ki bahayeng jongka ken kren, lesi ki parlok ken kren, lesi kan syak ibeng, lesi kan syak kentaj, nen lesi kala ban syak pentut hang ni hang tai, namar ka dei ka riu ken tai ka batulot bor ka tu ko por, bar ke imlang sak lang rukam pediang ya kata. Heringi tip sya ya kan kawei. Balada kalong kumno ru kanir ka riu ken tai. Kamla ban sya ya kata ka jing syak le bam hok ka jongka. Kanir ka riu ken tai ka dan tang marwei. Dan manu ru bayarap ya ka. Kamdan manu ru hajan jongka ki parlok ne ki bahayeng ki balak ban kersyan ya ka. Dan manu ru. Bat ngi so tu baka ni kereu kan thei kadan hapo jong kata ka status ka bamdan bor. Bat uni unong bishar pat udan kam hang tei halor bat udai ubadan bor. Bat ngitip habadan ka jingeting ko hapdeng ubam dan bor. Bat ubak rau bor kaja ayu ye kitu ki bam dan bor. Kisyak pentut, kisyak penwet. Haki rukam ki baper. Henry ka ni ka kentai kayang scam. Habang ye kren shaphang ka jing shale bam hok. Ki bon bha ki ki bangi ha ka ni ka jela ka jongiru ngiyo i. Nyamla ban kabrip kamat. Ye kita ki barokhat. Bat ka bas ngau tenat chua bangania chakamat ka bas ngau tenat bashpang kani ka pharshi kan mau ha ka dekhot ka baningkong ujisu Ukraine kani ka pharshi shaphang ka jingduai. Hari habau ai ka jinge thok khanapat. Shaphang kata ka kentai klem ong hange ba kata ka kentai ka duai. Kamut ayu. Haba ka jing ong jong ujisu ha ka bas dang jong ni ka pharshi ka de shaphang ka jingduai. Hari wi thok khana shaphang kata ka kentai klem pau ba ka duai. Henry ka le da ka kam. Ka pau shai. Bau jisu kren ni ka pharshi baki breu kinyai duai ban man thait show. Bat ringkat bat kata ka jing duai ru kidi ban pen pau da ka kam ka jongki. Bat kani kriu kan thai ka le ya kata.
Bat kumbang ong mentan ki jing le bam hok ki babon pha ni. Pet tang ka jing bam sap ka ba syirkai hadu kata-kata. Mla ban len ya kata ka jing shisha. Ilayo ya ka scam ka ba jelai la dengi pet haki bor ki ba pen ai ya ka boarding ka jong iru. Ilayo kat no shuh ka lut shedding ni hab ban mat kat no ki jinjar ki kena school ki kena college bat ki wei ki balik business da ka online. Kat no ka kata. Ladangi pet ye kini ki jaka shalom shnong ki badan kini ki cement company kat no totally shuh ki factory hang to ki la mi bat ki klau ki lanang silen shuh ki dieng ki se kim don bat ka mariang ka sha le bam hok bat duna bha ki bayam ki baya khun na benta ka mariang ladangi pet sa ka kok factory ru ngio shai kedar ka tedam hapo ki YouTube channel ki babon ka jing share khai jong ki tedam ki ba mi na ki to ki factory ki bala ban kta ya ka kot ka khia jong ki bre ki basang ha ka tu ka raj ka bala ban kta ya ka umdi ka jong ki ban penmi ki jing pang ki babon henry kat kan ne ka jing le bam hok ka bala ban poi sha ka jing yap jong ki bre ru duna bha ki ba kren bala de ki kren ru ki sha ban kbom bala de ki ya khun ro ki thait no shaphang bat ki man thait no te manoken ban yaj ringkat bar ka jing duai ringkat bar ka kam ban yeng na benta ka jing bishar hok na benta ka mariang bat na benta ki yeng ki babon ki basha leben hakita ki badan bor ki parlok bin ka ne ka kentai tang marwei ka don dan manu marwei ka don ka klem shong thait ban let chi let hakmat jong uta ubadan bor ban tiet si tiet ya ka jing khang ban pen sngau si pen sngau ya ka sur ka jong ka baka trang her ban yo ya ka jing bishar hok ni lelei bun sin radadan ki protes teng poi di ki hajar ngut henry kita ki jing khun jongi ban yo ya ka jing bishar hok hato ki poi ne em sha ka thong bun ki RTI bala file ban wat ka ka jing shisha ka badan chalendet jong ki kam tu ki kam thing ki babun hari ki sakut no tang ha ki tu ki jing tho bat njula ban penyat chu shakmat ki commission ki bala thong nadu ki por ki bala lech ha ka por ba ki breu ki syak penyap ha kita ki report ki don ngim tip haduk mentah ki parolok bi let's see ka ne ka dei ka jing dekok ka jongi bat ka dei ka weiru la ban ong ka de ka kansa jong ka jaj ben reu jongi ka babam krun yangi bangim la ban poi sha ka thong kani ka kentai ka dan tang marwei henry ka ya khun ya kata ka thong bat ka yo ya kata ki parlok bi ka jing bam hok ka de ka wei ne ki daw ka ba pendu ya ka jing suk ka pendu ya ka jing shania ka pendu ya ka jing it ka pendu ru ya ka jing mau na kata ka daw ka ni ka kentai ka yeng halor kata ka nongrem hakapor ba ya khun na benta ka jing bishar hok ka judanru kapor ka ba unu breu na ka breu haka jing shong shit ki komle bakla but let's say pinum skawi la danga kren ya ka wei nga kren ni ka wei mdei be ya sha you know marang nga ken mau ya jisu haka lenong ka ba pra ka gospel jong uyonis ki wan gitu ki breu ki nong tho ki pharshi but ki ben ya ka kentai na mar ki lalap ya ka haka por ba ka klem jisu ukran ya ki ka jing shisha ya sha ya ki henry ya ka kentai ru ya sha baru ong ya ka phala le pop but wan le pop show but ngan kren ya ka tahang ni pi haka jing klut ki jongi haki jing ki babun ngakren ni ka jing bishar hok da ka jing mut bahkan dia dai bha bat kan dia kapor ka bangi imenta kami ka tu ka slogan hari lajong kat bamon ka bapen ketik bha ya ka jing mut cepat khat bat ka bapen chong shit bha ya ki babun henry hatu pila pencong nong rem bha ne em haba perta ya kata hari lajong kat bamon kakut kumno kakut da ka baong kat bamon hatu ka longsi yang ki breu ki batip ya U Blei nong bu nong tau bangin ong kat bamon hakari lajong kanja ayu rada U breu ule kat bamon
hari lajong. Kanja ayu lada ubreu ulek kat bamon. Haka yeng lajong. Kanja ayu ya ubreu ulek kat bamon. Haka jing em ka jong. Ulak belek ka bah ka besniu ka ba itanat lane ka ba ijling ngem la bantip. Reka syong haka mon jong ubreu hi. Bat ngem dei ban klet ya kane kawei. Baka judgment riu jongi kam syong nongrem hakata kawei ka slogan. Henry haki lai teliki mau bersiu. Kabaki menor jongi kila hikai pateng la pateng. Ka tip briu, tip blei. Tip kur, tip kha. Bat kamai ya ka hok. Bat kabas ngau tenat bau kasi uklam ong. Dawa ya ka hok. Henry kamai ya ka hok. Hatu. Ngi baya khun ya ka hok. Lak balong banu manuru. Hatu. Ngila kamay ni em banyo ya kata ka hok ka bangingi dawa. Ki parlok bi kani ka kentay ka let chilet. Kamle da ka ikai ban penmen saw yano. Hari ka let da ka bor jong ka jingay sha. Da ka bor jong ka jingay sha. Bat da ka bud ka jong ka. Balik se ka tip bau ni ubreu. Unsa ngau thait hi sin ka sngi bakal awan si wan bat unsa ay kata ka jing bishar hok. Tu ngini perkat saya kawei. Bun ki jaka ki jongi ngila do. Bun ki business ki jongi ngila do. Bun ki klau ki betap ki jongi ngila do. Hatu kita ki bakne ya kita ki le ne em da ka bapen snam yangi. Em. Henry ki le da ka jing shalak bat da ka jabing. Bat hatu kam dei ka por yangi. Bada kata ka ju ka jabing. Kabaki wei ki penankam ban tombor yangi. Da kata ka juk ka jabing. Ngiru ngin penankam ban ya khun ban yo ya ka hok ka jongi. Da sumar bha. Yo ngi pen snam yano. Namar kamju bha. Ban shem ya kanu ka jing em. Henry da ka jing start. Ka jing start ka ba U Blei ula ahengi. Penankam ya kata. Bat ngapin selur ya pi kam tam. Kisam lah kan kapor. Yo iha buat Mizoram ke Jayu. Balai hati Mizoram ka sorkar kala ban lek kum tu. Kawei ni ki daw bon ki daw dei. Kawei ni ki daw kalong ki birokrat hang tu. Bat ki badai ki IPS hang tu ki di ki jong la jong. Ki skau tho i ki jat meriu jong la jong ki long kum do. Henry hangi kalong da kum wai pat. Bat kani ka dei ka benta ka ban ya rap ya ka jat meriu da ki pau snam ki ban wan. Lada ki jongi hi ki ba iet ya kajat benriu kin minot kin tri shitam ban yo i kerdan ki bahalor ban wanra iki policy ban wanra iki an ban wanra iki regulation ki ban ya rap hi ya ka jella barok kawei na kata ka daw ai bakas nam jong pi kan jai shua bat pendan kam ya ka jabing amdei ban yo tang ya ka hok ka bangi dawa la sha la chisngi em hare ya ki hok ki babon ki bangi dei banyo da ki pau nam nang ne sha kamat kani ka kentei ka le da kata ki paralok bi ladang ya kren shuh shaphang kita ki dang bun bha bangi ya kren hare nga kwa ru ban wanra saya ka wei ka ba ngai thamula shimet manga ngai thamula ka ba jisu hang ni ukran shpang ka jingdwai bat ka kam. Bat ngaken mau hakapor batau ya kani ka sarkar la pelong da ka jingdwai. Ti habala pelong da ka jingdwai ka jingmut dor jong upat ba ubaboni kalong ba ka sarkar kan yat kat kum ka jingdwai bala dwai na benta jong ka. Henry ngiyo ipat ka jingbam sap kadang syarkai. Ka jing set kelut iki shkor ki babon jong ki nong belas ngi ki bala syakta ha kani ka klam ya ki taru set kelut. Shah kata ka jingdwai ka don. But men how news nam ki khot biang sa sien ban pelong jingdwai namar ka ni ka klam kala kata pelat ya ka jella barok kawei. Hoot kala kata bha don kam ka jingdwai hari ka jingkli kalong shah ka kam. Shah ka kam man wanra ka jingbha. Ban ya dai ni ka klam dikilat kelinti ki babon. Ban ya dai ubaduk ubasuk ubakerdu ubasyak tangan namar hapdeng jong ka lockdown. Kesuk bha ban dwai kam dei ka ba Henry yakata ka jingdwai ban pentrei kam daki kam kalong ka ba juat bar ka ba ka ba so thamularu kalong balak dan kambiang ye kinong yalam balang
Hilong nong yalam niam ru ban ai ka jing kren shaphang vaksin. Ngam sowi ka tang su thamula na mar ki khot tang ha ka por jong ka khlam. Ha ka por ba ja kini ki jing bam sap shah pi khot. Khnang ba ki nong yalam niam ki ba per kini ok ban guide ban yalam lenti ban pen ka jing sha kum no pentre ha ka kam sin char khadar yu pat ba. Ja kata ka mensim tip blei jong ka government ban khot ikinong yalam niam halor kata ka benta. Na kata ka daw wat penlong thala ya ka jing duai. Wat penlong ya ka jing duai bakan pen biet yu pat ba ubabon. Ban kata ya ka emotion jong pat ba bani banang kanika sarkar hang ni ka dei ka betip yu blei. Wat pen biet ya kata ka rukom namar ban ya kata ka jing duai bala khot ban pelong ki kam ki bapa wa ki kot khubor ki sawa ba ki pen pau ya ka jing bamman bat ka jing bishar bam hok jong ka sinchar khadar wat penlong thala ya ka jing duai kani ka kenthei kam don ya kata ka mensi ban chong thai henry ka ya chakmat bat ka let chi let tiet chi tiet ya ka jing khang jong uta ubriu bat uta ubriu ban si ong haladi dakini ki ktien langam sheptieng ru ya U Blei bat langam burom ru ya ubriu henry penban na bakata ka kenthei kala ka pensau satya yanga ngan bishar hok ya ka yo haba kawan klem daput kan pensau kelut yanga ka jinglet man kapor jong kata ka riu kenthei ka pelong ya uta ubriu ba ngap ya ka bat ai ru kata ka jing bishar hok henry sngewbha kawei ni ki daw ba uni ubriu ai ka jing bishar hok haka bible kasi bangi puli ka daw ba uni ubriu ai ya kata ka jing bishar hok ya ka ni ka kenthei ka deina ka ni ka daw ba yo haba kawan klem daput kan pensngau kelut ya ka henry ngin petru sya ka ktien Greek ktien Greek kong hippopiaste ti hakani ka ktien kamut tang ban pen kelun hari kamut ru ban thap yu tau briu uperkhat hakata kedur bakani ka kenthai kan wan shi wan yo kan poi ka por bakani ka perthai kani ka kenthai haka jing bitar kala ban ra ktiru yang ni briu bat kani ka kren ayu yangi baka kren shaphang ka perthai ka bangi em hapeng jong ka jing bam hok baya ka jing bam hok ka bas ngausi ka long da ka lenti ka ba jam ka ba jai mdan mas ngam haba ubriu ula don hi kata ka jing mot ban bishar bam hok hare udan penban kata ka jing ting bat ka kren ru shaphang ka jing long jong uni ubriu ba usngau tho ba ula le bam hok deina mar kata udan ka jing sheptieng ya kani ka kenthai ki parlok bi unu ubriu ne ka briu ki bala le shisha ya kita ki kam bam hok lani ki barai ne ki bishar bam hok yano kan don bet ka mensim ka jing ting haki hare unu briu bayang haka nongrem jong ka jing shisha haka nongrem ka baskem unum don ka no ka jing sheptieng namar utip ka balik kam day ka babakala namar kata uni ubriu utip ya ka ka ba ulale bat utip ru ya kani kawei bakani ka kenthai kanum shong thait bat le se utip ru baka jing shisha kamju shong thait bat kamju snap jar bat uyo hakani ka kenthai ya kata ka bor jongka bakan yaisha na ka por shakapor bakan wan shi wan kan kren shi kren kan ut shi ut bat hang ni ban ya khun ban yo ya ka jing bishar hok kawei ni ki atyar kadai ka jing aisha kin mau na duk ka basdang ngakren kumno bon bha ki jing ya khun jongi ban yo ya ka jing bishar hok ki kot no shi teng por namar bangim don ka jing aisha neki daw ki babun teng shat pen slam ki inquiry teng pawan hawai banai pawan hawai slam ubriu uthat hi kata
Harikan mau. Kajingai syak kamut tang hakato kat nepor. Kamut ruban beteng hadu banda yok ya katong. Kajingai syak kamdei kata ka atiar ka bangila ban yo iu so jong ka jingya khun ka jongi hangni menta em. Hari ka jingai syak kadei kata ka atiar ka bangi yo iu so jongi hadien kato ka nepor. Dang men hakani kadang kawei ka news hapo jong ka website jong Martin Luther King. But hakata ka website kadang kawei ka news bakran shaphang nyongut ki do yong. Basha rai bishar ban penyap no yaki namar la suba bakile be ijot ya kata ka kentai. But kata ka laja hakasnam khat khandai spa hnrifu pra. Kakut kadang yat, kes kadang yat hi. Bat la pen imbiang ya kata kakut kes tang hakini ki khendiat snam. Bat la lap, bat la syam hadin, bat la tokit yang sachisin. Bat kita ke nyongut. Kim don benta ruem hakata ka kam. Kalong ka bas ngosi bah. Baka jingbishar hok kawan hadin dela do ka mensim. Halor kani ka benta ngamdon ban ongi namar ka bajuat bah. Kakta ya ka jing sngau ka jongi. Kakta ru ya ka bor perkhat ka jongi. Bahadu hadin bala adu ya kata ka jing embryo kan sami pat ka jing bishar hok. Kadau ka babun ka bangimla bantip. Hari kani ka wei ngila ban sngau tho. Baka jing bishar hok kan kata bah ya barok ki brio. O ka jing bishar bam hok ka kata bah ya ki brio ki babun. Bat kan penduk satya ya ka jing sok ha ka jing em ka jongi. Kabalai ka benta ka jing bishar hok U Blei. Ha ka dekhot ka bahinyo kumbala bat ka bapra kumbala pule menne. U Blei ujisuang nga ong yapi ba un bishar hok yaki kumne ru. Kani ka ktien bishar hok ka ba ujisu upenan kampan. Kamdei ikoi ke son kumbala pule menne ikoi ke sin. Kamut kata ka jing bishar kum bakwa ka tu kentai bandon ka keput ru bat ka. Kamut bet tang ban yo ya ka jing bishar hok kum badai ban yo. Mdei duna netam. Namar lada don ka jing mut jong ka keput ha ka jing bishar hok. Ka penpau ya ka jing isi ya ka jing bitar. Henry ujisu ukren shaphang ka jing bishar hok kabam tam kabam duna. Tik kata kumbade banyo. Bat kadai kata kajing bishar hok kajong U Blei. Bat kitab Isaya ka lenong ka bandriu puwei dekat bapra. Bat ka bakhendai U Blei wong nga ya kajing bishar. Ka Deuteronomy ka lenong ka bakat nriu dekat ba arpuwei wong tang ya ka hok ken men bod u hikai ki briu bakin lek kumta. Bat yaki khon Israel ru usen eining kong u yaki habaki don hapo ri Egypt bat u bishar hok yaki bakin mi no na katuka jaka. Henry hadin de kila apoi hapo kanan hadin katok ne por de kila yo la ka jong ke hima kini ki briu ki sedang pat banle don bor yaki wei pat ki briu. Maki pat ki bayo e ka jing bishar hok no blei kini pat ki sedang banle ya kata ka jing bishar bam hok saya ki wei ki briu. U Blei sngotan nat ya kata. But they hang nikeng ka U Blei ukren shaphang ka jing bishar hok. Bangi kat tu bangi de banyo tik tangkata. But hab U Blei ukren shaphang ka jing bishar hok ukren ningkong ya ka jing duai. But hagani ka jing duai pinkot pat da ka baong Henry anda wan U Khun U Breu un shem ne em ya ka jinget ha ka pertai. Kamut ayu ka ne ka jing keli jong uji sukres. Ngin pai biang syeduk syabas dang hang ta ngin yo ka jubab. Bat ka jubab kalong hato dawan U Khun jong U Blei un shem ne em ya ka jinget ha ki Breu baki don kata ka jinget bat ka jingai sha. Ki don ne em kata ka mensim ban dawa ban pan ya kata ka jing bishar hok haduk bandakut. Nekin chong thait no. Nekin chapin kebum no da ka pisa. Nekin chapin ting no bat kin ran den no. Kamut kumta ka ni ka jing kali jong uji sukres. Bat ki parlok bin.
haka perthai ka bab jallai ka jing bamman ka jing bishar bam hok hatungi donmo ka jing esha nengin dawa ya kata ka jing bishar hok ka badan ru bar ka keput ka bangi kwa ba utai ubrim ne katai ka brew ki bala le persha ki bala le bam hok kinda do no sendan ya ka jing em nekin yo ya kata ka jing bishar hok ka baki day ban yo na kata ka daw hakan ni ka system ka bangingi im kadan kawei ka jing ruai ka kabar ngam kenmau ka kerteng jong unang ruai Henry udai unang Ireland but hakata ka jing ruai uya thu khana ba uya kendo ya uwei uteman but uya thu shapang ki jing ba ya kendo hapo Ireland but uni ubriu hakata jing ruai wonga isi ikini isi kitai utau teman wong kumni what isi yo shenrang ne ka kentai what isi yo utai nong senchar ne ka tai nong senchar Henry ka system ka balong baman ka ba thambor ki brio uong ya khun ya kata but in the pet ya ki jingja baro ka wehi ka system ka baman ka ba thambor ya ubrio ngimdei ban isi ya ubrio namar ya uto ubrio udai hi ujing thau ba U Blei ula thau Henry pet ya ka system ka ba kenriang ka ba no shiliang bat ka ba ban ben yiki ba bon ngi kum ka judgment rio ngim tip nang ni sakat no teli ngenang hab ban sha kat no teli ki jing ngenang hab ban ya kendo bat kum ka balang ru barok ka wehi kidang dan bon kita ki kam baman ki ba long hari enre ki bampau namar ba ka dei ka balang ne ki kam hakiniam ba per kidon hari namar kanyam kalong sentimental bha kalong emotional bha na takadaw bun ki breu kim kwa ban pen pau ya kata hari ki batokit iki kes ki babun ki tip ha kajing jelai jong kajing jabo ka bun te ka system what hakanyam ru kamlong ka ba bed ka berhenti lane ka ba da khot shisha hadu kata na takadaw kajing ya khun ban yo ya kajing bishar hok amdei tang ya katai ka system hangtei ka bangi duai ba U Blei un pen kala ka system jong ka sinchar ka khadar hari katto ka nitali ru ki system ki badan hakiniam ki ba pher katto ka nitali na takadaw ka jinga khun jongi kamdei ban ang ba kanyam ka dei emotional lane kanyam ka dei ka bakentang kata ka dei ka Greek concept ka bangi dichotomize the sacred and the secular ni dichotomize ka bakla plat kata haka Greek concept bat ka philosophy ka jongki Henry kanu ka bamman ladadan haka no ka system jong kanyam ru ka dei ka bamman dei namar kata kum ki briu ki batip U Blei haba yo kumi kita kadai ka thong jongi kadai ka jingkit khli ka jongi ban kren ni kata bat hapo ka balang Presbyterian ki riu de khot jong ka balang ki dan hok bani shembenta haki kam ki ba pher jong ka balang bat haka set up jong ka balang Presbyterian haka no ka jingelang kino ki badan hangta ki badai ki delicate ne ki badai ki riu de khot ki la bani shembenta haka jingekren kala ailat ka balang ya kata bat ka syang hangi habang yo ya ki ki bam itanan ka gidi bele kane ka khubor ka ba kersiu thia ingi namar ka jing penthamai ya kano ka ba puut lani ka jing penthamai ya kano ka bam itanan lani ka bala sneu ban pen bha kam syang tang huwei ubreu ne aru breu hari ka syang ha ka jing tre lang barok bat ngemla ban pen bha ya ka baput da ka batap et miau ya ki bar khot la ka long hangno ru ka system da ka batap et miau ngenom la ban pen bha handre hap sei hap weng ya kata ka jabo bat sa pen bha bat dai namar kata kani ka khubor ka khot yangi ka challenge yangi bahabangi tip U Blei habangi nang banduai ngidi ban nang ru ban yat kat kum kakam kakersiu thia yangi bangim dei ban chong kelikti hangno bangim dei ban man thait no ha ka jing duai ne ha ka kam ka bangi trei ban yo ya ka jing bishar hok ka khot yangi bangin le kum ta
But dah ka bangilek kum ta. Nganget bangin yo ya kalawai ka babha. Ka ba khaddu ngan kren tangkat ni. Ngan penkut dah ka ba ongkum ni. Ya ki khon ki ksiu ki jongi. Lada ngimle ai mentah ngin ai jubab ayu yaki. Ngin ai jubab ayu. Ki khon ki ksiu kin keli yangi habang ilong kinong yalam. Ne ang ilong kinu ha ki jakatrai ba per. Kinong katte ka jing bam sap hang te. Katte ka jing shah thambor hang te. Katte ka jing bishar bam hok ka jalai. Katte ki khlaw ki aslan. Nging yo ko ka bajabo menta. Bat ngi habandiru menta da ko da ki mineral water ba. Ngim yo sho ko ka basngem menta bandi. Kin kali bon ki jing kali ngin jubab ayu yaki. Ngin shuang stangawai bang ngimnut ban kren na mangiting. Lani ngilaya kun hari ka slam palat ka kes ngi haban chong thait nok. Kajubab ayu ngin ai ya ki pateng ki banwan. Ki parlok bit kalawai ka babha ka shong hakani ka pateng. Namar ngilayu kat no ka jing snew ka dan. Bat ladang emrat ding kong ya ka jing snew. Katay ka pateng kalado. Bat da kalado katay ka pateng. Klet no ya ka lawai ka babha. Ngidang syudep ya ka youth week. Bat ngiong ba ki samla ki di ka lawai. Jong kari ka jat meriu bat kabalang. Kisamla kim day ka laway. Kidi ki mentah. Jong ka jat meriu. Jong ka ri. Bat jong ka balang. Namar kata nga kren ya pi kisamla sa sien khattu. Minot tre shitom. Ba pen long ki banang ki bastat. Bat pen yo ru ban tre shitom. Ban pen kiu. Ikisap ki talen ki jong pi. Tu U Blei un ai bor lang yang i barok. Bang nginum syong thait. Henry ngin yaisha. Bat ngin yai tre shitom kum kan ka riu kan thai. Hadu baka da yo hi. Ya kata ka jing bishar hok. Henry ka jing bishar hok mdai ka batam ne ka budna. Henry kat kum ka jing bishar ka jong U Blei. Amen. Ngin penwai no ya ka jing syakri ka jongi da ka ba ngin shimpen talang ha ka jing ruai ka ba lai spa nyopo san na ka batmai bat lai spa prapuwe na ka burom. Ya ki sai khum jong karai bi mela bathat da jing U Blei. Napo ki liu lep ba ijili mela kring da jing isnai. Atrai jisu ya ka ne ngamla ban klen. Bat hadin ka ne ka jingruai nga kerpat ngin yeng lang ha ki yeng kisam ki kamera ki bangia don bat ngin yo e ka jing kerku penwai. Ka jingruai ka ba lai spa nya pusan bat lai spa prapuwe. Ya kisai hum jong karai bi melap that da jing U Blei. Na po ki liu lep ba ijli mela kring da jing isnei. Atrai jisu, atrai jisu. Ya kani ngamla ban klet. Atrai jisu, atrai jisu. Ya kani ngamla ban klet. Ya uba sngewbha bamantam. La ubarit ne ba crown. Baro me kentup bat me lam. Shah U Blei U Trai nong tau. Atrai jisu, atrai jisu. Ya kani ngamla ban klet. Atrai jisu, atrai jisu. Ya kani ngamla ban klet.
ngadon a yu te haperteng bangadon hok bandawa ya ngala tidak kador blei kata lungkas pa jonga come on jong me tang kata ngakwa bande come on jong me tang kata ngakwa bande trai ken rat ngan syakriya me kat bajing im kadang sa kanuka nuba me ong ti ngakloi ban ne ngam kerna kerteng jong me ban yalap ngas ngeu ba e kerteng jong me ban yalap ngas ngeu ba e tu ni duai hakabawai no jong ni kapor tu ai baka jingai e ka batap ka baslei jong U Blei bat unong penim jong i uji sukres ka jing i ba ka bapela ka bamayan ka jong U Blei ko pa bat ka jing slok ka batngen ka ba bor ka jong mensim ba khot bagini lai ha uwei kin chong sa chong kat bat ka balang ka ri bat ki re khot badan keleng setlak ka perthai Duk mentah, sedukit artai bubam cukut ru. Amen.